Hagawai ka jingja ka pasngauset nei, kawai ka yeng, ha Miami, Florida. Kabadon kan armala, kala khalam no, ha ka step jong ka arsa tarik banai Jun arjar arpuai. Kata men step si palai. Kat kum kilat pathai khubor, tat adu menta ka sini tok ding arsan tarik banai benriu arjar arpuai. Kumba sangut kibriu, kila du no ila ka jing im. Bat kumba sispa asan kundai ngut, kidang jar ngai na ka jing tep. Ki benta jong ka tega building ka bala khalam no ya ka daw jong jing khalam no ka ne ka building baladon south host nem om simpat latip tikna hadu menta ki bahaying hasem jong ki tega badang jar ngai kidang ye ap ya ka khubor na ka kenhun a jing rap ka batrai khlam sange nadu baja ka tega jingja ka Miami ka jaka baja ka ne ka jingja ka de ka nong ba paunam ha ki benta sa thi mingi ka Florida jong ka United States of America. Nakaliang o President ka United States of America ula declare daki emergency nakabenta ka Florida kanang banirap ya kani ka jalla hakum kani ka lanot katkum kilat pathai khubol laya thu shu ru babaro simit kinong plat im bala pentibit kila pelong ya ka jingwat bania ya ki baja daga bapenun kamru dagi tiar kum ka sonar kamera bat kumju ki kenhun plat im ila tiru dagi kenjakrem napok ka building ban persiang ban yok sei yaki basakut apo kata ka jing tua.